Bathak ban ai khau Roshan Shu ya ki bomdon EKYC. Katanat sambam ke Sarkar Meghalaya kala bathak ya borok ki Deputy Commissioner jongka distrik Banwanra ya ka jingkhut Suba ha ka bapentrekam ya ka skim National Food Security Act. Habapai saka East Sihil District ka office jongka Deputy Commissioner. Kala pha ya ka city syaboro ki basam ya khau Roshan. Bakin sange no ka jingsam ya khau syakito ki ba krempat pendep banle ya ka EKYC. Laptha ya kinong sam khawrasyon bakin pentip sya katanat sambam ya kabha kaba klem sam ya ukhaw namar ka jingbomle ya ka EKYC. Bat ya kene kidei ban ai jingken man lau banai knang ba ka office jong ka Deputy Commissioner kandupla ban ai jingken sya katanat sambam. Aka siti ka balapha sya ki basam khawrasyon lama hamru ya ki balada kidon ki ba penken ya kane ka hukum kingat aka jingsya penstom kat kum ki kendon jong ka an. Ya kane ka hukum lapen mi haka katwa terik ulber ar hajar ar pendrio.